Shubor nagaslem jong unongsan hima. Kalong baso tenat ba nakaliang di pasokar India. Kala sngap ya ka jing kerpat ka jongi kala ayo sngo ya ka jing jing nam jong pai ba nong song snong jong ka jala ba jong ka ri bro ka we hakaba ka elektrik jong menta upanai kila penmi ya ka tu ka jing penbana ba pasokar India kala map la ne penduna santingka ka central excise duty nang benta ka petrol ba chipotingka kata ka central excise tax nang benta ka diesel. Pada tu kejuk announcement ka sarkar India kala betha ru ya ki jala ba makiru ki dei banle kumjo namar ya ka petrol ba diesel ki dan artli kita skawe ka de central excise tax ka ba ar ka de kita value added tax lene ka VAT ya ka baki sarkar jala ka shim te ka sarkar India kala ongru ya kala betha ru ka sarkar jala baki makiru ki dei banle ban penduna ya ka tax tin re ka hadin ba ka sarkar India kala penmi ya ka jingpen barang ilai I babun ki jala la kalong ka ni ka tan chate la mingi la kalong hapo rituar hang ti hapo mainland India kila penbanai ki jingpen bana ban penduna ya ka VAT la kalong kedon ki state ki basim ya ban penduna khar ar tingka ki don ki ban penduna nyo tingka tikani kala penlong pa dia ka dor jong ko penyang hakiwi ki jala banang hiar ne ka basusi kalong bah ka jala ka jongi tat hadu ka ni khlemat ka pemerintah chief minister la ne ka government ka sarkar Meghalaya ka paksim ya kanu ka rai ban ong ban penduna ya ka VAT tengi na kaliang jo ka seng menta ka si ka santrik jong menta upanai ilapha ya ka jingko sa ka office jong chief minister ban penpau baningkong ya ka jing komen ka sarkar India kalale ya ka bade ya ban ma be ka central excise tax ka baar baki wei ki jala po thansha tela mingi bara po return kila penhiar ya ka value added tax tingila bu ka jing kerpat ya ka sarkar jala ba makiru ki de ban shim ya ka rai ban penduna ya ka tax na makadorum penyang kumba kalong mentahadu mentakas ngi kador petrol po Meghalaya kadang dei kendai du sis pa tingka kador diesel kadang dei kendai po adu kendai po ar kendai pulai tingka tekani kadang dei hi kador ka bahe ka bangim la ban ong makala ahyar kumba hiar ki pat ki jela ka jingkwa ka jongi kalong bakador umnya ka de ban hiar nam bakonom kta yo kumbangi ong yo duk suk unong rep ba ki ba ngilong dependent na kani omnya tingila bu ka jing kerpat banginget bak ngi da kmi lenti baka sarkar jela kan sngap kumbangi yo jing tip ba matang sngi kan don ka cabinet meeting ka baka ila ban syong ya cabinet meeting tenganget ba ki niki MLA ki badan ka sarkar MDA makiru kin pensngo ya kan ni Ahmad jong chief minister Ahmad jong ki minister ki bania syong ya kan ni ka MD ya ka cabinet meeting matang si bat kan mi karai ba ka sarkar jela kan seshim lani kan penduna ya ka VAT lani kata value added tax nam kador yang kan ya